khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longïing kaba don ha Lad Mawreng, kaba hap ha Mawphlang constituency, ki la hap ban phet shiteng miet na la ka jong ka ïing, hadien ba ka ïing kaba ki shong ki sah ka la or pait mar shiteng, hadien ba ka kynroh ka la twa noh ha ka por 9 baje mynmiet jong ka 23 tarik mynta u bnai, ha ka por ba jur bha u slap. Haba ïakren bad u Bah Ri John Sing Mynsong kum u kpa, u la ïathuh ba kane ka kynroh ka la twa ha ka taïew banyngkong mynta u bnai, ha ka por ba jur bha u slap. Hynrei ha ka miet jong ka 23 tarik mynta hi u bnai, ka la twa biang bad ka la or pait, ka la duh ba ki la hap ban phet noh na ka jong ka ïing na ka bynta ban leit sah ha ka ïing ki para marjan. Tang John Sing Mynsong. Plenty Mai Khakngo. Plenty Mai Khakngo. Te phi batai ïa ngi naduh mynno kane ka kynroh jong phi ka twa? La duh mynta 5 tarik. Mynta bnai. Mynta bnai 10 mo. Ka twa kumno, katno baje ka twa ta ka por nyngkong? Ka twa por 3 baje mynstep. Kata ka por ka long kumno phi dang? Ïoh thiah kan, ïing dak kyndit kam don shuh la ïa. Mih na bud bud bud. Kata ka por phi la kynroh biang ne kumno ïa ta? Kum ïa kynroh shuh re. La ïa. Ei beit na ai kumne ïa. Pha wan peit da. Stia jong rangbah shnong ngi. La ïa wan krom sbak ngi ruh. Ka twa biang mynnin da miet 10 baje pat kan. Khliam kane. Por dang don hi ha. Te phi leh kumno mynnin haba la twa ka? Mynnin ïa leh no ïa. Shu ïa ryngkang noh lane la ïing la ïa mih da ka speed. La ïa kum ïa man thik shuh ne la ïa leit thik noh tai ïing ko. Da da thik tai ïa ra leit pat thik ïa tai mynnin. Tam ka la thik noh. Ka la bam bun mynnin por ba. Mynnin kam ka la shu kop eh te ka la long thliew wan ne da. Mynta ba ïa shu ïa shet shu bam tang ani. Thik te la hap thik noh shi ïing jong kong kan. Lah katno slem phi la shna ne ïing? La don hynñiew snem ne. Ne dei ka jaka jong phi hi? Oh, jaka jong. Te hadien ba phi la twa mynnin la don ba wan peit? La don ba wan peit. La wan peit jong u krom sbak na block. Te u secretary shnong. Te kane ka ïing jong phi ka dang don, don jingshngaiñ shuh, phin leh kumno phin? Te kan nga kwah jingïarap kan, ïoh jingïarap kat te ïa ne ban ïoh da ka kynroh ne. Long ka mut dang ïoh da ka kynroh lagi ngan ne ïoh hol boi ruh ngan ïoh ka shiteng ruh. Long ba leh te dei ban kham pynkloi na kan. Te namar ban shu ïa shong sah ne pat te. Ïing wa, ïing wa ba riam, ïing ba shu ba la sngai. Ba la sngai kum ïoh te kane shu la hap trei ïing. Madan khun arngut.